Kani gadega Batisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Hadin bau MLA ka umrai constituency ba ngait lang dhar shem lalet shem ya ka form ban pandap tiket na kaseng kongres ban yakon ni ka election MLA ka ban salong house nam aja ka prabanwan kani kala pun kulomar jingmon ampang ikinong kasan ka kongres handai wat yaki pai ba jong kani ka constituency kajing bampan tiket show uniu MLA ka kongres kala pau perthai hakat santarek menta unailor kasngi ka bakot ban shem ya ka form namar hakajaka jong upan na let shem ya ka form do ba George B Lingdo ubadai ukon jong menteri rangba barem kajala bolaklat no uba iki maulong bat dai hangne ken bakala pausai ba house number 1 na umrai constituency na kaseng kongres onya khon do ba George B Lingdo kumba kalong menta kajing bam tre show uba ngai lang dhar banya khon na ka kongres palat march teng na kinong kasan ka kongres klamino bat bot yu ba ngai lang dhar ban kham sha shu alor kara jong pai ba hakeni ke election banwan ka Batisi TV kala yor banyakran bat ki kat to kat ni kiri pai ba jong ka umroi constituency ngahi simen bat kunju ki perlu ngaki bahaba ngai i ba hadin bangi i ba ka jingdi ki form na ka banta ban apply ki tiket umangai lang sem la thitsu wat yi tiket ru tenak liang jungahi nasung banai ba ngai ka jingkersan ya ka rasi hadu menta ngam kwa ban mi lane ban bunno ya urusmet ka bhai nga bangahi ngane be hak parti kumba ka pamenta bathit yi ka tiket bat ru kat kum jis junga badai ubaba George Lengdo ubala thit yi ka tiket ban long kum ukotong na ka banta ka kongres ka banengkong ha ka jing perkhat junga kum wei na kinong susnong jong ka umroi constituency hi kapelong inga ban perkhat swa bangan jit ye kinong mikman ngadon kam bentip bat pensyong nong rim namar banjit ye kinong mikman kakta ye kalwe jong ka ribat ka jaj benriu jungi habang ape ye ka quality kumisuong ka jinglong ka kardan ka jingnang ka jistat te ngai i ba ubakit hi ya ka lengkor jong ki babi betem ngai i uba George udai beri ubalabit ubri wala biang ka jingnang ka jistan bat hakaju paru ulalong ubri wala experience wat lada sem lalong UMLA ro jangai iba ki jaj bereu jungi khamtam mangi kinong kendong ngidon kamba ya ubreu ubanang bastan namar ubanang bastat ula banirap yangi ki bebi betem kumbo ong ka ktin lada ububi kumno unirap ya ububi ya ka jing e jungi kinong kendong ngingi sa hagatum kelengo lada ngimyo yu kandidat ubestat itu higi ba khamtam kito gi bala kendu jinge hakine ki sansnem ngai i ba kata kaspa kam da trekam hasu bat kuma galong hadu menta boong ba le se kane kaspa imat kanum dondor su namar ba ki babun hi ki pat ba menta kiong ba ya kapisa kabawan ai tang ha kapor election kamdei ke jingle isnei kamdei ke jingle baha kalalong tang ke jing panthame kumta ya kabakum kata wat na kaliang pat ba ruong ba kabhai ngi ba yakum kata ka pisa kabhai ngi bangin susim hendrai kebut nginom ai na kaliang junga hai nga ai ke jingkersan ya ba George dengdo law ko khamtam bo yang mata na ka kongres namar bang i ba ha jit yu leader ban yang ha pa assembly ngon kam hi ubri lanang la start ubri bala ban yada ngi ki kup silang sam silang hoj sibenta ngi kam ya ka spa nrei ala ngi syam ya jing e pat ka jing start hi ka wana khaman khamtam kum ngi kum ke samla ki ba nakhi dang san ki banang sibun ki jing e ngi kendu isim jing e lada utau kandidat subang yang ban mi ban nyalam yang ngi kum kun samla mudai ubom nang mansusan tengah pek aka jing pek jonga ngi ba Pak George aduk akan ga khana naduk ka jing nang jing start sagawai ba ulong ubreu bala experience bala mi na kalong ying ka bala sainduri u ha kam politics bar ka kham kerpang e na kaleng jonga nga ai ka jing support ka babyang yo ba George ka dei halor nu dem ba dei upala nang start pan kimilenti ba la job ha kane ka kanti ka manta kimilenti ba ka moroi constituency kumba ka long hakisnem ki por ke pladep ka phong ye ka pensiat wat kami galaya barok kawai burom ya ki pai nang susnong jong ka moroi constituency yang community kum samla balada ba George wan ha ka bor job ban ngi tristom hiru nak betal jong u manara ai jong job
man kibin ti ba hangta ka umroy constituency sai sin pat kan sayang rasong pat sayo yak pasnya dalilero yung mga lang tembot sure Boleh pimput cuy mga ilo. namar ngi ila ilu pagi so ki kam ki botre ka tin ba ka kam kami hap he ka so tin ka kam kami de pagi da ha beli bagi pagba hi bagi songka serum seneng tu ki ong hi ba nagalang jungi hi ngila hi bri para baduk hi ubri bosung tu panikar ni kaduk kesuk ubri ba syampang ubri ba long banang bastat kan yang ba tharai ngailang da don plakas pa da piken ro da ur kiduk pesuk ro kum jus ngap ula kamon kila kamon de wat sirap ro da sampang kata-kata telong ki nya ai pai ba mo marbal iya te kim ta pa dai kat kum jing sem jing George wala dom polong makna o MLA ro rigi jingrap hi kat ba ula hi u yarap be hi u le hi pai ba hi ting i lupa ba uso nang mentaro kat tu ula bande la ulong li le hadu kan u yarap hi pai ba kata ke jing i Hadirin banakaliang ka Riboy District Congress Committee kala dissolve no ya ka Umroy Block Congress Committee hapo ka jalam imangait lang dahar kum MLA bat nakaliang jonga kum General Secretary jong ka party te nakaliang jongi sekala pensa ha ka umdum ha ka lengo balay ba ka Riboy District Congress Committee ka dissolve no ya ka Umroy Block Congress Committee lem kidaw kibabeng markat kum kajing perhat ka jongi ni simba kajing temu ka kongsan jong party kalong banyo yaw nong mi kaman hari hadin banakaliang ka Umroy Block Congress Committee kala penjob don burom yu mangai lang dhar hawar hajar khatlai ha ka baula tam kumbasan hajar duna bat ka pens ngaulengo pat menta kalong balai bagari boy DCC ka dissolve no ya kane ka block kabalong hapo ka jingyalam jong imangai lang dahar kum MLA ti hadin banakaliang jong riboy DCC kala disol ya ka Umroy Block Congress Committee ti nakaliang jongi kum ki party leaders ki bahakman jong ka Umroy Block Congress Committee ngilalum ya ka way ki jingyalang ka bahaya ha ka ba ngila pentip langru yaw MLA bodon burom jongi mangai lang dahar ti hamri ka ba smusi kalong panakaliang imangai lang dhar im siam latre banwan ban aten ya kata ka meeting ka ba mangi ngile penlong ti ha kata ka meeting ka ba mangi ngile penlong ngila yami sendon napo ka parti kongres kemud kumba kalong kat hadu menta ngim de suki kongres te ngila penias no bat ka parti NPP nakadaw bom ilong u MLA pi kum khman amar ba ngi bagaroy par kaduna te kumai lang mataw la long nakabe nakaliang surok ula sukulun memorwe te kat kum bangi ngi long ibon ngi pai ba ngi badon dicista ni ba ban ya trelang mar kam tam ngi 16 ngi ru i warat git kharna bar mar ni brio ngi kesi ngi myo ban tre ban kta ang tu ban bala ban ngi kri jing kta ek imlang lang naka jingyo jukot yung pai ba nakabe kaliang galong wa kum gi khna pule tagila bon khna pule la deb ban pule bawat ikam kecam bawat jingrap umla banirap mang susah itu teteng hagini snem lino mar snem lison kumbalai snem ingin tu kundu MLA tu kundu tang de hat jengki kumtu ki ba tu ningot ipi ba kumla kam long kumden jiman toy ke jelong gadong jeng ta inu nong amantau pai ba te weru kum tu keren na banta kum ga umbam umdi ni hospital ki doktor ni kewe development ukuran baik tang ke surok amar kare ke jing mentoy ke jing usimat ni kundu cingek sibun pina marki menta perteng la kun kitir village school te ban supai ha ka cuk menta le te ban le kundu MLA rum cu don namar ba ide ta go spa miet di tanggal le stelihi untuk kundu MLA te artaro supai na menta ki kun kitir ba kuliah i don kata kabor ban yarap na benta chungi kilom kemi ni khun sumla sim ching chungi de na tan mar ba bangan ra ekroi ka par sno thau kat na menta tum i mar ki sang kemi chungi ban pan tang kitar ro im pachu yo la san sna menta la kasani ya ga jini de bat ma ngai lang te haba ula kre la jong na ka kongres te ula join sa ko pat parti chmai te nó chụp khen vào vật đã có bút băng trong uru kalong nil là ni jiro te te kinong krisyan no ngam da tharai bo ba ki
kongres kin bot ya mangailan namar ba ka parti te ubru te kitu ki ba ich surok te lese ke la ban bot sen re ban on me ki kam hite ka parti la ne ki kam te bangailan te la asatin ba unjo ajengkersian te ha ka be dei bat imangai lang ibalong nong mi khman jong ko umroi constituency te ngimla ban trip ngimla e ka ban siempang ya ka jing thmu ka jong i balai ba im simla pan tiket lene apply tiket shu na congress te kata ka syong hai markum ba kalong kat hadu menta im simla tre bania don lang bat ka ni ka sing ka ba na ka liang jong i kum kinoy lam ba khmat du jong party ngila le ya ka ban penyesno te ngakwa bania thu hang ta khandiat bana kalian kinong yalam jong ko umroi block congress committee nadu block hadu primary unit ngila yakut lang da kawi jing mod ban mi no na ka party congress bat ban penias no bat ka party NPP wa ai ka jing kelan mar ba wei kalong ba lang boy kita ka jing nang itu start hadu ka no ngip re ngip ba ka education ko kumpulan ni dia nak kata tahu dia buat apa kat kum ke TV kalau apa ulit assembly ru unggon ni dia menang itu kan keren buat ke penlong di jak burom ni konstitusi berkawai buat mulai dari konstitusi jak burom ru ia ka stit berkawai kat dia merde kat kalau kau ai mah keren sekalian assembly dia habai dia buat kam ki jamro nak bentaki youth don jingarap ai nomor ba we kelong ba don lat don lenti buno ban penyokan jam ki sama di lebih pemerintah ngidang don be ya gajing sane apo ka party congress bat ngidon be lan uno ya gajing kut jingmot ban Tracy Tom na kam tau kandidat congress ban penjob awarjar khatra hari galong ka bas ngusui ku mangala ong menhne bana kali yang kari boy DCC kala su dissolve no ya ka umroi block congress committee but kan ne ka jing dissolve jo ki kalong very unreasonable ka ba khlem no rem dai na kata ngi sngu thu ba imat kanem don jing mut su yang i bengin don apo party congress markum ba kalong kat adu matangan ya thu ya phi ki office bearers na du primary unit hadu block level ngi don kumba khat pras pa ngot ai te out of khat pras pa ngot hat news pa prap hungut kilami no na ka party congress hakaban penias no bat kani ka party NPP te nagaliang jongi te kamot yamenta hinginut ban ong ba ukertong uba bang mangingin penyeng na ka liang jong ka NPP ni chikna bangin rabek ya ka jing job how ne arajar khatra